Kumshi Bynta ban ai Jingkyrshan ya ikong bendas ibala pelong ya ka Jingsha tengan ha ka ni ka nongba na ka Bynta ban pen urlong ya ka Jingdawa ban sedang ban siang rong no ka Surok nadu nongpo sya umdan hadu Sunapur kinong elam bat ki dekot ka Nyautrep Integrated Territorial Organization Umdan Circle hene ka sngi kila pelong ya ka Jing Pakhang Surok Haribhoi District na ka Bynta ban persya halo ka Jing Ngap Menti ka soka jela. Kani ka Jing Pakhang Surok kala sedang naduk ke port Nriu Bejimen Step Hayo Maulong Marngar bat Umdan. Kaban beteng hadu apasau kenta. Agawai pat keliang latang ru ya ki dorting shop jong Menteri Dang Ba ka jela ukon rat ki sangma kumju ya usembut Menteri Dang Ba uba Preston Tingsong madu MLA ka nongpo uba Meryl Bonds da ka dekot ka Hito na ka Bynta ban penrem jur halor ka Jing Bamla ban pen urlong ya ki Jingdawa jong ki pat ba. Kena kajeng Pakhang Surok kajeng hi kamtam ngithau bet hi nang mata kini ki kali kamai ki kali ki commercial vehicles ba kimbit ban kamai mata kasngi kumbang la ong ba kin haban ai kata Jingkyrshan ane kata Jing sport ka jungki nang mata kajungi ba pen i kata jingi telilang ka jungi kan kamtam kini ki badai ki ba ki commercial vehicles ki badai na ki dong ki thang ki jingi bat kamtam hoi kamdon ka jingkta nang mata ki nonglei ki nongwan kamtam ki khna school ki nong hikai ki nong pang kamdon ka jingkta ki kila ban lei kila ban wan namar ngimdon ka hok ban khang yau pajba kamtam yau nong pang nong stom kebeli sim dawai ki khna school ki nong hikai ndai nang mata kini ki nong trei kam sarkar ki office sarkar ki hap ban ai kata ka ketiga deang ka ketiga mon ka jungki ba kin hap ban ya support lang nang mata kani ka program ka jingim rakasi bat kamtam nang mata kani ka road strike ka jingim rakasi